Ha kane ka sngi ba kyrpang kaba pynkynmaw ïa ngi shaphang ka sngi kaba U Jisu u la mihpat na jingtep. Ainguh ba U Trai uba ngi shakri bad ngi ngeit uba wat ka jingïap bad ka jingtep kim lah ban bat ïa u. Ha kane ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa ka khubor jingkyrmen na ka bynta jong phi kiba duh jingkyrmen. Ba ngi shakri ïa U Blei jong ki kambah uba lah ban ïarap ïa ngi ha baroh ki por. Hynrei haba ki jingsngewsih kthang ki wan ban lyngshop bad kahdum ïa ka jingim jong ngi, ngi kum klet noh ba ngi don U Jisu, U Blei uba don bor, uba lah ban syrpai bad ruh ban ai jingshai ïa ngi kumno ba ngi dei ban leh. Kane kam jia satia tang ha ngi kiba ngeit ki bym lah ban ïadon ryngkat ne ban ïaïaid ryngkat bad U Jisu mynba u dang don ha kane ka pyrthei. Hynrei kine ki jingartatien, ki jingklet noh ïa ka jingdon ryngkat U Jisu, ki la jia ruh wat ha kito ki longkmie kiba la im ryngkat bad U Jisu 2000 snem mynshuwa. Lada phin pule na ka Gospel katkum u Markos ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3, phin shem ba ki lai ngut ki longkmie ki la leit sha ka jingtep. U Jisu dang step eh ban pynsleh ïa ka met jong u, katba ki dang ïaid ki la ïakren shaphang ka jingeh kaba kin ïakynduh namar mano ban pyntyllun ïa u mawkhang jong ka jingtep. Kine ki longkmie ki klet noh ïa kaei kaba U Jisu u la ïathuh ïa ki, ba yn sa mihpat, mano ban pyntyllun ïa une u mawkhang ba ngin ïoh ban shakri ïa ka met U Jisu. Ha kum kane ka por kine ki longkmie ki klet lut ba ki shakri ïa U Blei ki kambah. Hooid, kiba kum kine ki jingkylli ki ju wan ruh ha ka jingim jong ngi haba ki jingeh ki wan. Ngi ju kylli, a mano kein ki ban isynei, ki ban ïarap lem ïa ngi? Kum ki longkmie kiba leit ban pynsleh ïa U Jisu, ngi klet. Ngi shakri ïa U Jisu uba la mih na kiba ïap. Ngi phai sha ki briew na ka bynta ka jingïarap. Hynrei ngi klet pat ba U Jisu u don ha syndah ban ïarap ïa ngi. Ki mawkhang ki don shibun ha ka jingim jong ngi. Don ki mawkhang jong ngi kiba dei lyngba ki khun ki kti kiba ngop ha ki drugs. Don ki mawkhang jong ngi lyngba ka jingim kaba pait dohnud namar ba shah pynmong ha u ne ka samla. Don ki mawkhang kiba lyngba ka jingpynmong ha ki mynkmie ne ki mynkpa. Don ki mawkhang kiba dei lyngba ka jingpang ka jingshitom. Don ki mawkhang kiba dei ka jingduk jingkyrduh, ka jingbym ïoh kam ïoh jam. Hynrei ha kane ka sngi kam pher, mawkhang uba khia, uba eh katno katno, uba phin ym lah ban pyntyllun hi, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba u don U Jisu uba lah. U lah shisha ban pyntyllun ïa ki maw kiba khanglad ha ka jingim jong phi. Phai sha u, aiti lut ïalade bad phin ym babe. Lada phi la pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim jong phi, kylla bamut bad im noh ka jingim kaba thymmai. Namar ym don ki mawkhang kiba U Kynrad jong ngi um lah ban weng. Shaniah bad ngeit ha u. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.